khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ha ka shiteng synñia jong ka miet 10 tarik u Lber 2023, san tylli ki dukan ki la pluh ha ka shnong Sakwang, ka shnong kaba don marjan bad ka Mawkyrwat. Ka jingjia ka la jia ha ka por 12 shiteng eiei. Haduh mynta ym pat tip ïa ka daw jong ka jingjia, namar ba kine ki dukan ki don ha ka ïew Sakwang, ka ïew kaba ym don nongsah miet. La lah ban tem ïa ka ding shuwa ba kan klang sha kiwei pat ki dukan ba marjan. Ka jingjulor na kane ka jingjia ka la kot sha ka phew lak tyngka. Por 12 44 minit. Don attack ki trai la bunde sa dukan sha. Ki chok di ne ka no ne. Karat. Ki dei ba khot mar bam la tet khaw. Ndok nong ne ong ran. Dukan bula bu dukan ne. Dukan mar bam. Ta 50, 60 hajar tiar. 8:30 baje te nga kem 8 baje re. Nga chu e la e. La e nga bai ba dap la ni surok te. Baroh i kynja tiar bam nga buh. Buh khaw skap. Thuk tiar na mbor khoi tiar mar bam. La rat khyn da chu antat ki 2 lak 3 lak sarai. Ta la long ban chu antat la ban da khyn sa chok khyn lot no. Dukan ni bu julor saw tan ne. La ar ban batai tan ma nga wan ba cha ka por bu. Chu phone i bru ka la ding ka la klang da nga kano re ka khel no ka la lar no. Ma ha por bu nga lap ka la lar ha chung la jong da ka ding. 2 baje ar shiteng trai chu antat. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong halor kane ka jingpluh jong kine ki dukan shnong hapoh shnong jong ngi hapoh Sakwang. Te na ka liang jong nga mynne mynmiet na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ki la wan pyntip ïa nga ha ka por kumba 12:52 eiei. Ki la ong ïa nga ba sngewbha pyntip sha hapoh fire service. Te na ka liang jong nga nga la kloi kloi nga la shim haba ïadei bad kane nga la shim. Nga wad ïa kaba ïadei na ka poh jong ka fire service na poh Mawkyrwat. Hynrei ngam kynmaw shuh ïa ka number. Katba nga dang wad nga ïoh noh ïa ka number jong ka fire service na poh Shillong 101. Kumta na ka liang jong nga nga la phone noh hynrei kloi kloi na ka liang fire service nangtei na Shillong ka la ai jingtip sha poh Mawkyrwat. Pat tang shiphang hi kumba katto katne minit ka fire service na poh Mawkyrwat ka la wan ban ïarap ha kaba ïadei bad kane ki dukan. Ha kaba ïadei bad ka jingpluh jong kine ki dukan pat de ngam tip na kano ka daw haduh mynta ngim pat lah ban ong ei ei. Namar na ka liang jong ngi kum ka shnong ka thaw ngi dang wad jingtip ngin wad ka sabut kaba thikna. Nangta leng ki don haduh san tylli ki dukan kiba la shah pynjot ha kane ka ding ha kane ka janmiet mynne mynmiet. Bad ha kaba ïadei bad ka jinglut te ngan ym lah ban ong ei ei na ka liang jong nga hynrei nga shu ha ka jingpeit jong nga hi ka la cross hi da ki phew lak hi. Mynta hynrei ïa ki jubab kiba kham thikna te ki shong hi na ki trai ba ki sa jubab nga trai na ka liang jong phi sa shim na ka liang jong ki trai ba ki trai kin sa ai ki jubab ha kaba ïadei bad kane ka jinglut jingsep jong ki ïa ki jingduh jong kane ki dukan hapoh jong ka shnong ka jong ngi.